ap lang burot babha udon kata ka jing de kita kilang burot haba ulong unong ap lang burot babha usutho ya kijing dan kam gejongki haba ulong unong ap lang burot babha usutho ban yarap nata ka jim gejongki hapdeng hinu ki banta hapdeng jo ka jim gejong om da kata henre dala ka gm gejong kloi ban IT ban sumar nata jo kilang burot gospel jong yo nes kam nang ba shpo khot ka ba khat wei ok ni ngangalom unong ap lang burot babha uta unong ap lang burot babha lu IT no yala ka GM na ka bata lang burot kani ka bata ka baginya plate jimut hapo jini kapor punta akindiat ka bangarang plate jimut yakini kentian jisu long unong ap lang burot babha unong ap lang burot babha kat bangarang perkat nga plate jimut ikini kentian semua ko bagini kentian ikut ta kupta kat bangarang sedang ban pet pat ban wa bnia ikini benta ban le research kindiat ini benta PS agak support pen ban ba hapo jini kentian ngalap ikentian nap joka grade kedai dan ikentian bothok kalos kali ikentian grade habang apek itu benta ngawat itu ijimot iwan idon apedeng atli ki benta apedeng joto ke benta ikentian kalos kadon kajing iternat bat kababaha kata di kebenta kabang asyam napo jini ikentian namar bah kapor kebenta kabang apel jimot ulong unong ap lang babaha ngasugo ko makakot na punta nganomap ya kebenta jong kani kebenta rehaba ngala sedang ban yo pa ini kentian sedang ban pelik jimot sedang ban perkhat ngasyam ya sibun kebenta jong kini ki jimot kabang ngayo hapo jini kapor nya pelik jimot susu ya sibun kebenta hapo jisu ulong uta unong ap lang babaha kidon artli kebenta kabang ngayo kamdai di ini kentian gure kadon hagane i kajing itna bat ubabha kani kawan tang hakawe kanong rem bat haka artli ke benta pat kalong ba kadon unong ap lang berat babha bat basnium kita tagi artli ke benta kabang nila ban syam po jin kapor ta ti hapo jin kapor nganya be ke benta ka bandikong kajong kani ke benta kade unong ap lang berat babha balong Jesus Christ balong uta nong kani jongi akani di kebata ka banikong nya plate jemut hapo jin kapor kuta haba ujis kres ulong unong ap lang berat babha ukam ni di bo ulong sa unong ap lang berat babha ulong ru ubasbon kata di kebata ka udon kata ka jinglong ka udon ulong ubasbon ha ka jingya dei ka jong bat la kilang berat kani di ka we ka bang syam ya ka jinglong ka udon na kebata jong kilang berat ka uri usumar kata di kebata ka bang syam min ka bang ara plate jemut susu pat ngalap ba umde tang ta hapdeng jong kata ka jinglong nong ap lang brot ke ju hapdeng jong kata ka benta ha ka jinglong ba bah ba ka jing itnat ke ju ni syam susu ba hapdeng ka jinglong ke ju ba ulong ap lang brot ni syam ba ka jinglong ke ju su thu ya ki jong kilang brot udon susu ya kata ka jing su thu ke ju ya la kilang brot hapdeng jong ka jingdon kam ke ju kata di ka benta ka ba kongsan ba ka jim ka jongi ba nomor usutu ya ta kabenta su kabangarang syam su ya ta kabenta kade ukloi ru penyarap nata jo kilang brot apdeng jo jing kam go apdeng jong jing kam jo jing go jingi kum kilang brot ba ulong nong aplang brot hendai ka ba kham kong san su kade apdeng jo gm kabang ngiem apdeng jo ta jiya ti kabang ngiya ya si ngilong ki basa kama ngilong ki ba ki bombiang apdeng jo ta jiya ti go jingi kawe ka mga best ka ba ngasyam na kabata ka jo haba ulong nong atlang berubah ka dai usha da ka GM ka jo banyada na ta jo kilang brot jo banyada na ta kilang brot jo ban PM ta kilang brot dala ka GM UIT dala ka GM ka jo UIT na ta jo kilang brot kang bakin light na kabata jo kata ka jijot apa jo ka GM ka jo ki kani de kabata ka bang syam haba unong atlang brot babha udon ya kata ka jinglong ka ba pura apa jo ka GM ka ba UM henry habang ngingi puson ni kani kabata titeng habang iplik jumut titeng nyimlak berperkhat apeng jini kibata kumno kini kibata kilong hapo jo kaji emujingi habang kata ka jingi dei ka jongi batu kadon kamut ngisu thu kani kibata kabang berkerang hapo jini kapor dai kini kibata kabang ora hapo jini kapor ba ulong unong ap lang burot babha udon kata ka jingi dei kita kilong burot haba ulong unong ap lang burot babha usutho ya kijin dan kam gejongki haba ulong unong ap lang borok babha usutho ban yarap nata kaji gejongki hapdeng hinu ki benta
hapdeng jo ke GM go jing om dak ta henre dala ke GM go jo kloi ban IT ban sumar na ta jo kilang brot ani di ta ka ba kung san hang ka bang ngasem ba ka bang ngasuthu hapdeng jong kata ke jinglong jo bolong tok nong up long brot ba pha ngim sem da way ban ong badon unong up long brot ba pha hapdeng jong ke GM go jingi nada ni pe hapo chen ka protei abang apa syu pat cha kti go jong blai ngalap ba don pat kita ki knock up long brot kiba snil sing hapo chen ka por kunta knock up long brot kiba snil lada pipet na po jong ka kti go jong blai no Ezekiel ko nong ka balai pusau angin ya pet nga hapo chen ka por ta Ezekiel ko nong ka balai pusau khot ka ban puli tu ka bata hadu tu khot ka ban riau pinsiam ba kini kinong up long borat kide hapo jong ke Israel hapo jong ke senang Israel lo ang ba kini kinong up long borat kiba up long borat kide kum kibriu henre haba ki up ya kilang borat kim siam nak sumar ya kilang borat ke jing up ke jong ki kede tang ban yo nong ya ke jing ke jong ki kata de ke benta ka ba nga siam habang puli ya kene benta ka Ezekiel kan nong bas life sound kat ban kong lu ban riau puli tu ke benta pinsiam bo haba uni unong up long borat up ya kilang borat lada kilang berat kipang ukram syam sumar ya ki lada kilang berat ki kedia dan ki keng ki syam la ban sop span ya ki lesi lada kilang berat ki don hapden jo kanu no gabanta kabaki ki jencar hendrai uni unong up long berat don ke jikit kli nata ka jongki kane di gabanta kabang syam hapo jong uta unong up long berat babha habang ipa jikni gabanta hatu sisa hanu sisa ngin syam kum uni ulang berat ukum uni unong up lang berat uba sisa ha ke GM go jongi larang i pa sa ka perthei larang i pa sa ka babon jongi ka beta jong perthei mi sutu nginom syam mi ya kita kinong up lang berat ba sisa hapo jo ke GM go jongi sutu ba ka GM go jongi kadai bangin IT ha ta unong up lang berat ba kema habangi ni don hapo jong kata ka syam jong uta unong up lang berat kena bang ngim day ban yak sekemana ni kebenta ko la dang yak sekemana ni scam uni unong up lang berat nang ta ji uwe wat bat uyai thu nang ta ji khnang bang don apo jong ta scam jong ka ji sisa ngodon likely ki benta ya bon ta ban batai aban pen sha chu ya kani ka jinglong jong unong up lang berat babha likely ki benta ka banginya likot bah ka banginya plek jimut apo jin ka porta kaban kong kadai ulong unong yada kani di kabata kaban kong kaban nya plik jumut apo jin kapor ta la pipet laban syam ngani kabata na apo jong gospel jong yones hi kanong bas po dukot kaba arpra ngan puli kini kitien kini kinlong tang ban chupin scam yang ta ka jinglong kaba ulong bat kabenta kaba udan hawat ni scam kila shai lupa ki benta ndre ngabu kini ki khot bebol ban pin scam ba ni su thu ba ka nong rem kaba ule na ta ji mujungi kunong kaba sipo khot kaba ar pra gospel yones ngan puli ki tien ki ong kumni ngati ngala ai haki ya ka jing im bom jukot bakin om dot shuo lano ru lemne ue ru on om kini kan yaki na kti jonga pi kani di kabenta kaba udon kum uta no up lang borot babaha ban yada na ta jong kita kilang borot jong pi om don bala man on om don mano bala ban kini kan ya ka GM ka jongi khantam ya ta ka jide ka jongi ba on don bala ban para kani di haba labat ni kemau ban om don balak bapen ki ni na kata kompa ke jide ke jide ada ipe cucu naka Thessaloniki kan nong ba ar Thessaloniki ni pet ar Thessaloniki kan nong balai tien ki ong komi re utrai ulang ubay ne uban pen scam ya pi bat unri kendong ya pi na uta uboman pi kan ni ka benta ka ba uni unong up long borot babha ule ba udon ya ta ka benta ka jingkit kli kum ta unong up long borot babha pi
hapdeng jota ka benta ka bangi don hapdeng jota ka GM hoi ni hapanya sibun timju hapdeng jota ka GM gujing henrei ba kema ba ta unong up long brot jingi uri kendong na ta ka GM gujing uri kendong na ta ka GM gujing kanang ba ngilai ban ha na pedeng hapdeng jong ta ka jing cak timju jong ni buman ani di ka benta ka bangi shem jong yang ni ka jinglong jong ni unong up long brot ba hapdeng jota ka GM gujing ka ba hapo jong ni ka benta kadai un yalam nanti yapi ada pipe ya kani kepat ban pensong ngrim kani kepeta kadai napok jong ka sam ko dekat ke ba nong ka ba art line ni pet kinjat kani kan nong ka ba art line dekat ke ba line kitian ki ong komi upen pipe ya kamen siem jonga upin pipe ya kamen siem jonga uyalam yang hakan ti ka hok na ka benta ka kerteng jong hi kini benta haba ulong unong yalam ti na ta ka ji mujengi kemau le sia kadon hak ka por ka benta ka bangi sakma le si kadon hak ka por ka bangi ni semua kumpa ilen ti ha preng jong ta ka akan ti ka bangi ya nrai on pen ya ta ka lenti jong ta ka jinglong ka jam siem ko jungi bangin ya preng juta ka tapi kum uta unong up long brot babha don kata ka respon ka bakraw na ka benta jong kita kilang brot wa ude ban pet tani di ka benta ka bang nisam ha preng jong uta unong up long brot babha kemau ba ni don sicai to unong up long brot babha kemau ba po jong ta ka jide ku jing bot nyem don ka man kuslai nyen nam dai ban perkhat ita ki benta boro henrei don hi da kata ka benta buun yalam hi mau nata ka ji mujing kadon kam be yang itang ban IT ban chanya ka ji ka ju ha pleng jong kata ka jing yalam mu ka balai pa hari ka por ta di ka penta ka ba thadu kadai un psa ya phi kadai ni ka penta ka ba udon ru nata jong kita ki bangai ki jo kita ki langbrot ki bo un pek ba un le nata kam ka ba u di ban le aku uta unong ab langbrot ba la ban syam ni ka penta ka po jong Isaya menyepe Isaya kan nong ba South Pole Isaya kan nong ba South Pole hot ka ba khatwe ngan puli kini ni ki ong kumi un bsa ya ka ken hon jong u kum unong ab lang brot haka santi jong u un lum ya ki kun lang brot bat haka shadem jong u un ra eki bat un yalam suki haki ayaki ba ai bun pi gani di ka beta ka ba kum uta unong up lang brot udon kata ka jong clear ban besar nata jong kita kilang brot ka ba u de ban pet hoi apeng jong kita ki beta le si don apeng ke ji guji ki bedang long kita ki bedang long apeng jong kata ka ji ti re udon ni kata ka benta pat ban nyelam ban pen ya ta kalenti bakunu nyelam ban psa ha kata ka benta ka biang ha kata ka lenti ka jo u je kum tu chu ada ni pai pat chaka Isaya kan nong ka ba sam prang ni pe chu ba scan chu ka Isaya kan nong ka ba sam pra khot ka ba khatwe ke dei kitin ki ong kumi utrai unyelam ya mi hala ka sni ba un pendak ya ka mensiam jongi haki jaka ringkyan but un klan ya ki shien jongi men omlong kum ka kwer men longru kum ka kwer kabala ai but kum ka po liu akiba du no kan ni kapta kabang syam syu ya kata ka jinglong kaba ulong haba ulong uta unong ablang bora babha don ru kata kabanta buon penbiang na ta ka ji mujungi hapdeng jo ta ka ji ali ti gujungi onnom pering kyang no ya kata ka jingi de gujungi baru hapdeng jo ta ka ji muji hapdeng jo kata ka jinglong terkhong on penbiang na dong sodong ba ngilong kata ka kum kani ka umpok dia ka ba no berngat su hapdeng jo ka ji muji kabam long terkhong su hapdeng jo ka ji muji re ya kata ka bentau don banle hapdeng jo ka ji muji kum kita ki banget ni scam
angyo ini ke jemut apo jin ke porta hapedeng jong kita ke jia inti kom kita kilang berat ni sutu bang idon yo tak unong up lang berat uta de Jesus bolong uta unong up lang berat babha ban pendap ban penbiang na ta jong ke jim ke jungi ke basa ke jungi ke dei ban su IT bat chane au kenang bangini ban ma ya ki kiba don kam pedeng jo kata ke jingi dei ke jongi batu ang scam kini kitien kinlong ke jing ke khu na ta ke jongi hapo jin ka porta bakhinjat hapo jin ka porta ang scam kilong pat kibala ban ajimut na ka bata ke jongi hapo jin ka porta kom kita kilang borot kibala jit dau ha pedeng jo ta ke akanati ka bangiya ni su thok sisa bangi don ya uta umong aplong borot ubaha ba sisa po jo ke jing ni scam kini kitien kilong ke jing ke khu na ka bata ke jongi hapo jin ka porta